Benan kami arpau tarik ubnai me usnam arajar arpuai kadba une pulit traphik ubah nakatai kanang ba Hyderabad udang mudban mina nakatai ka jaka balipai na shalaying hendrai halenti ulai kendu yakine ki laingot ki breu arngot ki deki kenna ki bala panjing bam na u namar bkilat tangan une pulit marsin pan kine ki kenna harkat utai breu ulai sai wot ikite ki jing bam jong u ula ay kine kenna arngot hapo katai kanang ba Hyderabad bat kat kum ko khubor ka bala yolom lai tho ba kertang chune pulit udai Mr. Mahesh bat kine ki breu ki deki homeless people lane kita ki breu ki bamdan yeng bamdan sembat ki basu embet haki surak ba balai thoro ba ki pulit chaka Hyderabad menen made ki la pelang son ya ka jingsang ka ta nang ba Hyderabad bani wachi shu ki breu ki bamdan yeng bamdan sem knang ban yo ban ai ba namar ba ki te ba ki breu bamdan yeng bamdan sem hakan ka khlam ko bet ka kandai ki ma de ka jingjar ka ba shir khai ba Pat une pulit trafik mentau la yo ya ki jingero ki babon na ki breu hakalang sodang cakari India hadin ba ka jingle chu kadai ka ba baha lane ka pen i nuksa ya ki we pa ki breu ba ki de nyarap lam para breu parasnam ki badan ya ka jing san jinjar hakum kine ki pot ka khubwa nasional ba Mangalore ka badan support South India lai tho ba ne we doktor uba katang ubi Srinivas kakalia ula lej hapo katika supermarket lane ka yau ka balangkom ka vishal ka badan hapo katika nang ba Mangalore bali thiting thit une doktor ula saitlah kita kinang de jing de namar ba Khlem deng mas ba kini kinang de jing de ki ang bu undang mas ne doktor wang nganam deng mas namar balai ne doktor loi thu ba habau sumar ki beri ba yu aching pang hapo hospital ru chu deng mas bat balai pat undang lada umi sabar ha ka bamdan kinang pa Sushuru une doktor loi thu ba deng mas namar kwa ban board ya ki guidelines lane ki gendon chaka sarkar India namar ba ka sarkar India ka de ka sarkar ka babam sap bolo ang ba tu doktor ula yo ya ka ko bet ka kandau sunam araja arpau hendrai menta ula jam bat ju deng mas su sindan hendrai haba utre hapo hospital hapo katika nang ba Mangalore ki nurse lane ki staff hapo hospital kim junur ban ang AAU lane ban deng mas hadin ba ka video kelas priang keleng ka Indian Medical Association kala condemn lane kala bertho ya une doktor hadin bula le ki bam ya haki cakap ba balai thu ba une doktor mentala sha iaki na ba une doktor la ha haki jing pen sistem kat kum ka sarkar jongkari India